declared war on the Kuki community, terming us as poppy planters and narco-terrorists. And because of that, the state government, the machinery of all the state government has been fighting against our community, and we are being termed as militants again. Ban Petro ila shu, man ngapro sngola shu. Nama ka jingsha leben, jingsha nyon ben, ya kipat Kuki, kipaton hakajala manipur, kalong kabala shirkhe shisha. Hakine kipor, kicat penriu Kuki, kipadai na manipur, kihap ban pai sha ublay, man IT, ditang ublay, wala manyarap, yaki, wat bakidon kacing kermen, ba ublay unle ka kakampala, mon kata, yaki nongshun jongki, ba kinkala kabamut, ba kinwanra no ya kacing sop. Hakane kasengi, chong ka nhau tarik Kuki kila dwai blay kila pai show blay bat ki IT how blay ba ki ong balay kem snow tho haba nila do lut yaki tengah ki jongi yaki khon ki kiti ki bahaying ki bahasem ki cakasa bon ba nila do lut andrei balay kem snow tho makiru kum chohi andrei ngi ngem don kita kinong shon andrei balay bakin shule hadu kane bandra kata kecing jot bat kecing pra ya keca beriu bero kawai balai hadu kane kemias ngotho to ya sange no ya kane kae kaba phi hi phi akwa banya wanra kata kecing yakhi laong kani kakong ba prime minister chuk ngiro wadai jongka India omsem la ra khubor halor kane kecing chia bad u chief minister jongkiru nomi kmat jongki lai order ba on omle hindrei on ai bet kata kitma preng jongki bakinyele shakmat omdon ai kata ka kandon lani kantin banwan ra kicing yarap na kabanta kajala manipur laong kene kakong hindrei ka jingdwai jongki kalong ba hikermen ba ublei unle lon jongki bet days tang ublei hi bala banyarap man bo ai chinyada na kabanta jong ki Kuki kane bat ka video ka ba sun bha bat to snap hi ma phi ka ka ba lakren nakine ki kong hangne apo ka video. A leader of Meitei Lipun that they are going to wipe this stretch of land clean of all Kuki communities, and we are praying to God because we have God and only God is there to protect us. Only God can save us from this threat, from these attacks, and we believe that God will answer our prayers because every